Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kumba khat wait liki shnong ki badan hapo ka Nongstoin town area kilayok pediangnya ka song pisa ka baar pu hundreo point san klur tingka na ka benta ban shna pen bahaya ki surok shnong ka balakot baro hado arpo point kendai spa san kilometer. Ya kani la pentip da UMLA jong ka Nongstoin constituency uba Macmillan Bersat haka jingya kendo obat kilat patai kubor haka arpo ar tarik ubenai naitung arajar arpo ar haka office trekam jong u han Nongstoin. Ki khat wei tili ki shnong ki bansa yo jing mentoy ki kentop ya ka shnong opor ni Nongstoin ka mau kawa ka Nongstoin ka mau rok por sok sat ka ti sao ka mau yong lom senteo ka pendeng rei ka new Nongstoin ka sej li ka mau klam nong pendeng bat ka shnong lat wei tang uba Macmillan ulaya thoru baya ka scheme ya ka balatip kum ka upgradation improvement of internal roads of Nongstoin town labai pisar ka World Bank bat ya ka baan sa pentre da ka Meghalaya Integrated Transport Project. Ka kuwa bat ong sabangan ko siya kamat kabay bigi kampan roy tempat ko Nongstoin ka samli susi ge juni na try pila ban differentiate ni pair habdeng ki nong mikmat trashnon bat ki nong mikmat ki banaba kan susi trashnon usahi trashnon utip ye ki lugi wa utip ye kisno betau utip ye ki pendong ki shrat kapot kan susi bat ngako ban ong ipi ba ku nong mikmat ngaya hengkat bat nu banuru udaju unum kamhet banyanga ngau unum kamhet banyu yang hengkat nam ta ka phagamet ka ba ju ka ti nong pan te ka kwa ban ong ipi phag be dei bat kanika scheme ban pan bha ye ki suwa kapot kan Nongstoin ka so Nongstoin tau ka bangi layat kanika plan ju snam ha ko akuwei leng ba kata ka World Bank Fund scheme ka ba ai kerteng dak so ka megeda kata megeda integrated transport project ka ba nilai yo sanction jin lai ko klur tingka nakam ta ban phai fisrok khaki snong ka ba kan thup ya ki khatwe ti ki snong ka ban kong snong mau ko wa opang ni Nongstoin ka ti sau mau yong suntiu lar wei tang pendeng rei sidli mau fam nong pendeng ka Nongstoin bar ka mo posa khatwe ti ki snong kini bakal cover kini ka scheme lembah kata ka scheme ka bang kata ka Meghalaya Integrated Transport Project ka bala funded de World Bank don ki ba ong ni kisni ba kini ki scheme ka dei scheme jo ka soka mbe bale mano ngakwa man percaya pi ba habaro si kata ban nadu ndain thai ka soka ka don tang bala ram don nong le kan ba kan chelang pat kan la ba long kumbo wei polok wong yang ya ki kun ki jungi manu ba ai ulai Haring wei papalok ong baku nga bom shok khashong man bom don gi ying ka sen ngam don kun kaju ka hoi ka paru ka soka ka ice cream lemda undon nong le lemda nong pat ti da undon nong trishitam wan ra iki project ban pen i ye gi don kam jo kata kata ga dong pat pa susi ka soka ka nong le kata tengok i pos kata soka ga dong kita di bayaran bakla bakat ni development kita perlu ko ka Nongstoin ge jingi persusi ge jingi kiwan ki ong bale ka soka posi kita ka don tambong don bale ta bale ka kelak bang tang menta nadu ai jakarta hadu menta ka bamur ba ki pai ba ki start ban jin ngi khma yo trashnon uba so thu ye jing ai ki pai ba ban ong sai pi kum nong khma ngam don ta ke ego problem ngalong bala kloi ba diken ba nu ngam don dau bat nu bon ru kala ban don dau tang nara ka jing so shimet jong junu kala ban di ki pol kala ba te kum ini sni ye di sim World Bank ka ba ai ka Nongstoin kumwa lai ko klur duna bala khot tenda akun riu klur san ho lak ka bat ka batam nang ta ka de ka menjenan magi ok asnem laisnem ka kontakto ni ka kontakto ka petrei ka habale ka menjenan